Kublai Shibun Pi Baro ngap tiang Sohai Pi Shaka Israel Channel. Mentakas ngi ngadon ka episode kaba kerpang pha man mentang ani lamnya pi ban jngoka ya kan Nongbah Eilat kabadon shati jong kari Israel harud ka Duriaw Basaw. Don Shibun ki ka kerpang shapang kan ni kan Nongbah Eilat. Kane kan Nongbah Eilat kamde kan Nongbah kabadang shipun long shen. Hoy narangi pet ke ilong kumta. I kumba ka de ka Nongbah batamai pha. Bat ka ilong thamai hiru. Henry ha ka jingsha ya ka ne ka Nongbah la ka daw bun sien pha ha ka Bible na do kipor jong Moses palat ya ka lai hajar snem minshua. Haba uyalam ya ki khun Israel nari Egypt sha kari kanan. Nangta saha kapor jong syiem Solomon bat kiwe de kisim kahima Juda. De ngi ya Eilat na ki para jongi ki khonu iso ki ba ya shongsa ha seir. Na kalenti jong kamadan na Eilat bat na etzion gebe. Hakapor jong syiem Solomon na penlong ka Duriaw na kapenta ki lieng jong u. Khaiï pateng syiem ke Duriaw pan wanra kaksiar bat kiwe de kimar khaiï. De syiem Solomon ulatau ki lieng ha etzion geber kaba hajan ke Eilat harud ke Duriaw Basaw ha kari edom. Bat kani kade kata ka Duriaw Basaw kumba la kadau hangni. Kumta ki brio kilaya shong buhay shnong hangni daki hajar snem minta. Ya ka kerteng shnong Eilat la jer kerteng namar ka don ka shnong bakum kata na do kipor hindai ka bom da jngai nangni ka badon ha akaba. Ha ki spa snem balik ka ne ka shnong kamlong ka baroy kumba yu I minta mene namar ka long ka bajunjar ya ki brio pat im hangni. Namar ka long ka shnong ka mashit bha ka sumpeneng. Kumba pio imenta ka ne ka day ka risha ka jingshit ka porliur ka palat ya ka 10 degree Celsius. Namar ka jingshit ka mariang kam da day ka jaka ka basayso pat kam da long bha ban rep ban riang. Paduna bha ka umbam umdi. Henry wat la kataru na do kipor jong syiem Solomon ki brio ki yai don hi ki basa hangne. Namar ka long ka jaka ka bakong san bha ha ka khaiï ka pateng sha Africa Asia bat kiri mingi ka jngai ru bat ru ha ka jukapor ka long nakabanta ka jingshong shngai jong ka himaru. Namar kata baro kinong sanshar ki ju apahara bha ya ka ni ka jaka na do kis in Israel minhandai nangta kis shipai Roman haba kis sanshar ki Israel ki Turk but wat mentaru ki shipaya dari Israel. Kumba piyu kumni hangni bayang manga kadai kari Israel. Katai sa syuliang Duriaw kaladai kari Jordan. Katai kaba sya jngai du kaladai kari Saudi Arabia. Bat kani sya syuliang pade kadai kari Egypt. Te kumba piyu kumni kane kadai kakat Duriaw kaba kongsan pha la kadai haka khaiï ka pateng ni hakakam yatariru. Katai kendiat nang ni kadai ka Taba crossing. Kaladai ka border hapdeng ka Israel bat ka Egypt. Larapi mi na Israel bat larapi kwa bandrung hapo kari Israel katai kadai ka jaka bandrung banmi. Kumba kalong menta kari Israel bat kari Egypt ka don ka jingadai ka bajan pha kantup ya kari Jordan ka badon shatai sa syiliang Duriaw. Sa kaway kalyang ka surkar Israel ka pensluri ki brio bakin wan kai shani ne ban wan tiet jing tiet nang ne nakasor Eilat da ka penlong ya ka ne ka Nongbah ka tax free city. Kabamut ya ki mar ki mata badi hang ne pyndonkam ban siu tax ne khajna. Bat ki kamtat hakador banya kain la tiet na kiwe ki jaka hakari. Namar kata kabyang pha lada pidon jingbut bantit kitiar electronic ne kino kitiar kita pikwa download kimar kat ba pikwa hangne.
Lada pitai ban shong kali da kikanta, lada piwan na Jerusalem ne Tel Aviv, pila ban shong daka aeroplane na Ben Gurion Airport sa Eilat, Shaka Ramon International Airport. Hoy, kasnong Eilat, kadon laka jong ka airport ka tamay menta. Kawai ru ka ba itanan bhal darabi wan kan shani ka long ban peit ya kine ki lumba ke baker ya kasor ba ro sa dong. Laka day ha ka liang ka ri Israel ni Jordan. Lada pikwa ban leit ka sa Petra ka ba don ha Jordan pila ru ban leit nang ni kam da jngai. Tang pa kenmau kala day ka ri Jordan de pihap ban don ki kot kisla ki babyang lada pikwa ban rung byang sa Israel. Nongbah Eilat kadon hatmit jom ka Gulf of Aqaba. Bat kadai ka Nongbah ka Basaw bha. Kibun ki nongwan jngok kai pertei ki wan kai shani. La ki day ki banabari ne na po ka riru. Bun ki jing pinbernya lara piwan shani. Pila ban leit ngam shapo Duriaw kata ka scuba diving. Ban leit jngai ban peit ki dok ha po ne ban peit ki coral reef. Ki kenjama bakerpang bha ki badon tang hang ni hi ha kari borok away lani phila ru ban shong kai harun Duriaw lapen long ya ka jing yakob Miss Universe jong snem hajar kawai hang ni ha kasor Eilat tekani kasor ka don bun ki jing pin snobha ne ki jing pin bernya lara phiwan kai shani Kari Israel kam day e tang shapang ki tma. Ki don bun ki way ki jing itanat bat ki jing lekmen. Wan chini bat mat hi dalade. Ku blay shibun. Hey guys, thank you so much for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe for more content about Israel, which is the greatest country in the world. Me personally, I was able to spend 3 months in Israel. We got to visit all the sites, and it was just such an amazing experience. Just getting to see those sites where these biblical passages were written, and just to see the Bible really come to life and see it in a new way. So if you ever have the opportunity to go to Israel, I would highly, highly recommend it. It was a life-changing experience for me. It's something I'm going to tell my grandkids one day. So yeah, if you guys want to see more Israel content, don't forget to like, comment, and subscribe. Thank you very much. We'll see ya.